Dohnud Bakhuid tam Jong Jisu kalong ka way na ki Jinget bat Jing Aiti ka bakordor tam haka balang Catholic. Kapenpau ya ka Jing Bymjukut ka Jingisynei bat ka Jing Aiti Jong Jisu Kris ya baro Kibriu. Kani ka Jing Aiti ka dan ka Jinget teli bat ka Jinget thukana haka gospel syapang ka Jing sya sanarpna ya Jisu Kris. Haka baladung ya ka krung Jong da usum bat ka senang bat ka ka tuit na ka krung balamong. Ngiki Kristan ngilayu iya kani kum kadak jong ka Jing bakraw jong ublay ka Jing pen bat ka Jing batamay. Hakispa snem ki balalit no bun kiriu khud bat kinong hikai balang kila perkhat bat wat benya syapang ka Dohnud Bakhuid tam jong Jisu kum kadak jong ka Jing bakan jablay. Haki pedeng snem balalit kiriu khud kum Usain Bernard bat ka Saint Gertrude kila yarap ban penjanai bat penklan ya ka Jing Aiti syaka Dohnud Bakhuid tam jong Jisu. Haka spak senam ka bakhat nyo. Kani ka Jing Aiti kala sapriang hakeleng ka perthai lengba ka Jing yo ipau jong ka Margaret Mary Alcock Bakhuid. U Jisu ulapan iya ka Dohnud jong ka balaker saudong da ki sya bat ka ding ka berhem kami nakata ka Dohnud. Ulaong haka Margaret bajar ki baduai bat Aiti yalade haka Dohnud Bakhuid tam jong kin yo ya ka Jingisynei jong blay haman la ka Jing jong ki kin mat ya ka Jing suk hayeng hasam kin yo Jing pengen haki por bajinjar kin dap kerhai da ki Jing kerku blay kin dan barabor haka Dohnud jong Jisu bat baro ki bashim banta haka mas Bakhuid man kasni tho ding baningkong jong blay kinam yap haka Jing leran bat unyo pediang ya ka sakramen Bakhuid. Suki pasuki kabalang kalapediang bat kershan yakani ka Jing Aiti haka Dohnud Bakhuid tam u Jisu. Ikpa Bakhuid ru kila perslur ki riunget ban pediang bat kat kum kani ka Jinget bat la buru ya ka Jing rakhi ya ka Dohnud Bakhuid tam jong Jisu na ka benta kabalang hakeleng ka perthai salonsar. Haka Jing ya jong kapor ka Jing Aiti kala sapriang shabon kiri kapen ki mensi me ki balang ki kenhon NIAM bat bon balai ki kenhon bapher. Ka Dohnud Bakhuid tam jong Jisu kam dei tang kadak balapen pau da ka balang hendrei de Jisu hi dalade u balawan pau ban kentu ya baro ban duai barabor bat Aiti haka Dohnud Bakhuid tam jong kapen ken mau yangi ki Kristan ba u blay ulong ka Jing bat ba Kris udang yai Jingisynei udang yai mab bat udang beteng ban wan ra Jing suk ya baro ki bawan syau da ka Jinget. Ka khat ki ringet ban bud ya ka Jing sngoret ka Jing bat ba ka Jing Aiti lut jong ha ka Jing ba man la ka sni. Wat ha ka ni ka jok mentaru ka Jing Aiti syaka Dohnud Bakhuid tam jong Jisu kadang long ka telong jong ka Jing kermen ka Jing pen thama ya ka mensim bat ka Jing atli ka ba khamjan bar Jisu Kris u ba ka Dohnud jong kadang pli ya baro ki breu da ka Jing bat ka Jingisynei Bymjukut. Kat ba ngi rakhi ya uni ubnai jeliu uba ka balang Catholic shitelup ka perthai ka Aiti ha ka Dohnud Bakhuid tam jong Jisu. Tungin pen thamai ya ka Jinget bat Jingyade jongi ha ka Jing Bymjukut jong Jisu Kris. Ka Dohnud jong Jisu kadang pli ya baro. Ka ai Jingisynei ya ki nongpab Jing pentengan ya ki ba shitom mensim ka ai bor ya ki batlot bat Jing kermen ya ki ba wat ya Uni ubnai kerpang u ai yangi kalat bandang jan sya utrai lengba ka Jing duai ka mas Bakhuid ka Jing mani sakramen bat ki kam Jing yarap bat Jing ya ki wei pat. Tungin ailan baka Dohnud Bakhuid tam jong Jisu kan wan hapo ki ying kisam jongi bat ha ka Jing jongi ka ba man la kasngi. Tungin jubab ya ka Jing jong da ka Jing Aiti ka ba shisha da ka ba persang ban bud ya ka Jing ya Jingisynei ka Jing sngoret bat ka Jing ai sngo bha jong baro lang tungin pen thamai biang yalade da ka ba Aiti yalade syaka Dohnud Bakhuid tam jong bat duai ba ka Jingisynei jong kan long ka sakhi ka ba jong ka Jing jong ha ka perthai.